Habai jingkran hakate ke jialang ban pinsngo thu paitba halor ke MHIS4 kabla long ha Good Shepherd Hall ha jongsha ute Ministry Sarkar obaderu onomi khmat namau kanro constituency ulong baka sarkar kawan rai ke MHIS shiki paitba bakin shim kabu kum ke jiada lupa ya wan kinu ki jingpang uba bantai dor ula ai ke jero ek sarkar kalwa shim kala don pintre kam ya ke MHIS4 baru ulong ru badang bon ki ba ampar wan penrung kerteng na ke benta ke skim hinde ka kubor ka bami nang ne ka pensha shiki paitba nong shong shnong ula banjur badai ban penrung kerteng ha ke skim kanang bakan yarap shibo ni ki tugi long yeng ki bangat ha ke jingpang jingstom ha ka ba ka sarkar kan siwi ka bai sumar ulong ru baki nong shong shnong kim dei ban nget bi ba cha ya lambakla ha ki nu ki khana ki ba ong bakan ne ke skim ka ba khot hi ya ke jingpang jingstom bagan ke skim MHIS ka ba menta ka ba yetrai lang bat ka bala kuntup lang bat ka central scheme PMJAY yo kaba naka arlak tam kita kalapoi syaksan lang. Bat aga juga porpat kan long sisa ke jengera. Ba kisnam ki balalek no. Ka MHIS card. Kadabu yakin numbers hasiyeng di banyo sangut ki no ki jengera. Handai menta kamdai syukuta. Baka yeng ke bapidon san and remut Pila ban lek ban shondur ban don la jong smart ka natrai manesha khmat la da batai hendiak nagaliang ga team jong MHIS natrai ki bai don lang ni baro la sungthu balai ni don lang ni madasni banang ya keren susu banang pensulur susu bangi dei ban mi khmat bangi sim ya ka kabuk siang bangi dei ban pelle anwai kani ga dei scheme kaba ai dak sarkar ka jongi bat ka sarkar dia bat kani ke insurance scheme kalong na kabanta jongpi ki nong shong shnong apo ka jala ka jongi bat jongpi ki nong shong shnong hang ni apo ka blok mau kan ro ngalaman ngalai identity ngalai kendu ikilong yeng long sem ki berjenja ki bedok bat habagi lek hospital haba pang haba sitom hintep ka pang sitom kawan kumno andala lech hospital andala keli Shuaban bin hospital dalam Sumar kabil kanno arla kabil kanno silang bapli haba duk haba raitoi niok nai katate habde ki jingdon jingam ki badan masih gide ki badan pelang gide ki badan siar gide pun kita ter handrai lada don bat kan ka kat ngatrai ke jingpang ke belapoi kata kalau ke jingerap bat ke jingkerku kuban chikudo hangne ke MHIS4 bala pentre kam da sarkar jala kada ajia rap san lak tingkai ke we ke long yeng ke bala register ke MHIS4 da raja ba ki pang shitam bat pha sumar ki nuginu ki hospital ki badan ga jate bar ke MHIS Hagani ka program pensyai paitba bat pendrung kerteng MHIS lai don lang ru Dr. JB Rani additional DMHO Father George Joseph principal ke Good Shepherd High Secondary School Kakong Sunata Dakhar State Manager MHIS uba LT Taryang BDO Kamau Kanro CNRD Block ubla penia ye ke jialang ki paitba bar ki we Hadirin kini ke program unu MLA ura lej ban jurub ke Primary Health Center Hajongsha ha ka baula pen pau bagi dan shibon ki jingduna ban ai ke jingsumar ka pakai ki paitba nong shong shnong hindai watla kataru ulo ong ba on ya trailang ban pen biang ki jingdan kam ha kani ke jaka ai jingsumar habakali ulo ong bana kaliang jong u kin sapershang banyakran baka sarkar ban kentiu kerdan noi ka PHC se ka Community Health Center namar ka jingdan priyo ha ka thain kala kot ba ban yono la ka jong ke jaka ai jingsumar ka khampaka Kawan lam lang video hang ni ru ngai phi bangala pha tho point by point ye ki jingdon kam bat ki requirement naga benta ban pin biang ye ki jingduna boro hang ni PHC khnang bagani ka PHC kan long fully function naga benta ki jingdon kam jongi nong song shnong shani deina ta kada was daga jing sokhya hadin ba ngi iba hadu mentaru impala ban pentri kam kat kum ka rukom baga PHC ka de pentri kam deina ta kada was sawal iban pek ban jungo ila jong khmat matasni ngala de kren bat minister bat chief minister ru dan buram jungi ngala kren ya kan bangi don ka ban upgrade ya ka PSC de hang ni de hapo mau kan ru sya ka CSC ka ka community health center don kam pulat hang ni hapo blok market kum ka jingdon jong ki bre jingdon kam ngila don kam